hangne ngidon ya i doktor bat scam marbo bat ngidon ru ya i doktor DRL Nonglight te baru kini kita ki para baya nep japing kita ki para baya nila batong kita ki kraw perkat nang ne po ka jaj mriu baru arngut kita ki profesor napo ka school ba Nehu ka Northeastern Hill University ngan papai happy hang ne i doktor DRL Nonglight idai i profesor hapo ka khasi department jong ka Northeastern Hill University ka school ba hapo ka jela Meghalaya ka jongi lani hapo ka jela Northeast but i doktor bat scam marbo idai i doktor lani i profesor jong ka political science lani jong ka politics ka jingya khun menta kalong hapdang u doktor jong ka politics but u doktor jong ki tin khasi te ki pai ba hangne yano phinjit but yano phin phai khmat menta ka kenti na ka liang jong phi yang ngai pa phin sa ai ha ki comment section ki jong phi ban pen pau ya kata ka mandate jong upai ba nang ni pok ka Shillong parliamentary seat hapdang kini ki arngut ki rat ba ka jingya khun nila ban ong ka jingya khun ka ba ibang namar ba kidai ki para baya nep jabing kidai ki para baya he kerdan kidai ki para ki bala yakit ya ba ha ka imlang ka salang u doktor bat scam marbo udai u founder rengkat bat jong Dr. Ricky bat jong ba Arden ya ka Voice of the People Party bat udairu u spokesperson jong ka VPP haki por mensua bat menta la IT hai Dr. Erpis rani kom u spokesperson bat menta i simno ya ka weipat ka lengkor ban long kom utau kertong jong ka VPP ha ka by election MP Lok Sabha nakaliang jong i Dr. DRL Nonglight pat idei i president jong ka Khasi Author Society hang ni po ka jela ka jongi bat ila long kom uta u nong trei mon sobha u ba pej bakmi habaya dei bat ka ktin ka thelet ka tho katar jong ka jaj benriu Khasi ka jongi bat u don ru hang tei po Nehu lani kata ka Northeastern Hill University kom u profesor lani kom u head jong ka department HOD dan nakaliang jong ki paj ba ngas ngau bah ban kerpat ya phi ban penpau ya kita ka jing snau ka jong phi yano phin jet ha kani kapor phin jet ya doktor jong ka ktin Khasi lani phi jet ya doktor jong ka politics phi jet ya profesor jong ka ktin Khasi lani phin jet ya profesor jong ka politics kidon ki arngut ki profesor hang ne po ka jela ki bala pau bah te Henry doktor marbo udai ubala don bat bala ya Kershan ya ka VPP hadu ba la penjob saungut ki MLA katu kat ni ki MDC ki bala yo ban thau ya ka EC hapo ki HADC bat katu kat ni hapo JHADC bat la don bentaru ban penjob ya Dr. Ricky AJ Singkon bam kwai hedwaru blai house nem arjar phosau bat menta usim hi ya kalengkor Dr. DRL Nonglight pat i join menta ha ka sang NPP lani katakan National People's Party nang ni na po ka jala ka jongi hakini kisngi hadin ka jing 1 crore jong ka party te kadon ka jing ya pher hapdang kini ki arngut wei ubala Shakri ya ka party but wei ubala Shuwan Khot da ki briu jong ka party ban mi khmat namta ka party te hang ni let's say ila ban ong kombo ong i Dr. Amparin ha ki por arjar pusau ha ka election MP yong ba kamdai ka social media kaban ay ka result jong ka election tang ba ngan ong hang ni ka long ba ka social media ka don la ka jong ka power la ni ka don la ka jong ka bor ban pej perman la ne ban itu manu ban job pat manu ban rem ha ka ni ka election leng ba ki comments leng ba ki jingya kren ka jingya discourse hapo social media kadai ka 100% ka bala dep rai lupa manu ba job pat manu ban rem wat ong ba ka social media kam don bentah ban rai ya ka job ka rem ha ka election namar ba ni snau tu bat ni sakhi bat ni yo i kendiang ya kata baka de jing sha baka social media ka don la ka jong ka power la ni ka rule ka jong ka ban play ha ka ni ka bentaru te nakaliang jonga ngam don liang ha ka liang jongno jongno ru ba nasikwa ban bu hang ni ka jingkran ka long ba yano phin Kershan na pedang kini ki arngut i doktor bat scam marbo doktor jong ka politics lani Dr. DRL Nonglight doktor jong ka ktin Khasi